Toginya tuai. Ablay nyaingu ayame. Bame penyo yang iya kini kesengi bengen kan mau. Ya kejing kenya bakor tam kejome. Nam ta jongi ki bajot ki parem. Ngim day hok ban yo. Watang ibarat kejing isnei jome. Ni kejing jome ka krau hado kata. Mengila hakini kapor ban wan. Ban syakri yame ban khot yame aba kopa. Nyaingo yame kejing ke jome. Ban mentah bangi beteng ban syakri yame ablei deka bangin sngap ikini ke ketien ba im. Kejing pen kan mau kejing syak jome nam ta jongi. Kerkhui ro jongu syakri. Batu kerkhui yang hilang baroro. Nyai ti ikini ke por lagi ketiga jome ablei. Om dah kejing start beriu bat ke bor beriu ngan keren. Dai tang dah kejing rap mensim bakut bat kejing pen slek ke bor mensim jome hi. Pakai ke bami no kan amuan pai thili semen rei kan long kejing kerku. Elau jong upai lang. Hang ni ka balang Presbyterian New Northstone. Pada baro lang gi banget ki be lang ka ke por. Terus ngau ku pai kejing duai. Mangapan kini haka ketemu Yesus Kristus. Amin. Hagani kesengi ke mementang aku bangin ya puson syapang jong geding penah. Larangan keli pi iwe kini ke pon ado kibaret. Hado kibalasan. Bapin batai yang syapang geding penah. Ngamar tatin nginum donjing eru Kading pernah kalalong kebentap peding jongi haka culture Kristan jongi. Ngitip ya kadur jong ka kalong kebakumno. Ngitip ka ay kabajahang taar hajar snem menswa. Bangingait bakalong kadin syong jong kajinget Kristan jongi. Kading pernah kapeniaklat ya ka history. Kamenor berkebahadian jongka kasyong hapdeng kumu maulana iba itenat ke history ke pertei kala persang ban tawurom yaka ban yo burom yaka ban idolize yaka ban manipulate yaka henry haka juk kapor kala isi yaka ka history kala sut rong ksiar ya ka ding pernah henry haka juk kapor kala thang ya ka history kala deng kala wa ya ka ding pernah henry haka juk kapor nilai nyo sunrum nilai le bom sut nyo ya ka ding pernah ke history ke pertai kala persyang ban le lo iki ai barok persai ka ding pna ndai tang ka we ba kamla ban le ba kata kalong kamla ban kentaj iben ya ka ding pna kata ka dei ke ba ka ding pna kam ailat mdon mano bala ban kentaj nyo ben ya kata ka jing pen benar jong ka history jong kenrat jong ka history na lor ka ding pna lapan dep ka jing knya ka basisin ya wai nagamenta ka jing pen im ya ben riu ka perthei baro pada gini ka janmi jong ni ka sngi ka kraw habangin ya puson ya ka ding pna ko mangalong ngamar tatin bon nangi nado kibaret haru kibasan yas ngutenat ban ya shondur hagini kisngi kerpang ya don ya kikor mobile hakikti ngamar tatin menne abane wan se jeseng rungile shondur menta sibit ndalej rungine shondur ka bible ge tho ingi kerpang kinong tho gospel chapang ki dur ba pher kibala shon na kisla jong ka history jong ka bible de kinong tho gospel Barang kuah barang
Ngin sekmi ya kita ki dur baper ki badon hakini kisla jong ke gospel re kerpang ko abanongru pala ngin yit jeliu ngin yo iru ya ki dur jongi shimet hakini ki thup jong ke kubor ka bangin yo snow ke por om dan manu balak ban laj nang ta laban long yang hilang baro kamu tahu pat lang wisyam hakejat jong geding pena arajar snem mensua kerpangin ya pet tang lai tili kithop dor para yu kidon ban keren ban thau ban wok ban pen i ya kedor jong iru hakita ki album ki bangin ya keren ke por kedor ke beningkong kadai kata kedor ke bangilawan syama ke gospel ke jong Matius kalau nong ke baar punyo ngini pai kam kerpang na ke gospel ke jong Matius hi parang ni hang tai siki wepat ki gospel anrei ke gospel ke jong Matius ke nong ke baar punyo ke dekhot ke balai puar kaya thu yang ngi sapang kata kedor ke beningkong kedor jong kita kibala penbor syakading pena sngap ngan puli ke tu kajing puli haba kidang ya mi no ti kila syam yau briu unong kirini uba kerteng usimon yau ni kila ya penbor ba unlet ba ya kading pena jong u kani kadur kadon tangi kadur jong uni ubriu usimon kani ke kerteng pat ba jong kinong jiu uniu deu jiu pat kani ke dur ke thu yangi sapang ubriu balapan bor syagading pena uniu briu hakajing sisa udeu riu nge udeu tau balapan he pensan kumu jiu bat udon kata kajing nge jiu lalingin bu ki kentin jongi mentang ngila banong udeu riu niam uba it ban lejing seng ngamud dur udeu samla barang klanyu barang jawan ba kamet ui jaga jing long jiu jong u laya tho la pen he pen san yu sapang kata ka jing ngai hauk pa Abraham Moses Isaac bat kumta ter ki pa jong ka Bible baru don kata ka jing ngai kum kun samla jiu bau bleu un sapa yo Messiah unong penim baru lawan kerpang sya Jerusalem na kirini ka jaka ka bajingai bhanang tei na khli Afrika kata ka mangikot mentah ke Libya. Perulawan bani sim mentah kata ka niam ke jinglat. Jong ki jiu ban yok ban pendep ya ka niam ke rukom kumu samla jiu. Ban mudur mentawan udon bani sim mentah na kata ka niam ke jinglat. Ban ya rakhi ke jing kemen ya ke jing snai ke jong ublai baula pen im. Ya pada ke jaj ben riu jiu borok away. Ngampun dur le si la ngin bu ke snong niu nong ston kum ke Jerusalem menor hakini ki lenti sor hang ni le si usaha ka wei ka homestay dang step uyo snow ke jing sawa hum hamam serum seneng ke jing ya bo loyo snow ke jing sawa satai kham seneng jong ka rut nong bar ula phai ban mi la ka jong ka ying bar u yeng kai hab baranda jong ka ta ka homestay jong u bar ke jing jahang ta kala ring yo ba un mi sesurok baru lapet, baru layu iyo briu, ubala kasnam nakli, barki jan jong ushadu ushakejat, ubala kit ya keding pena kebakia, baru tan ya kata, barkendit kensan haduk bau poi hakmat kejaka, jong kata ka jakasa, jong Simon, baru la kelon hangta. Pada mar kata kepor kita kisipai Rom kiba isirkei kila pai ban pej sikiri orang ba kibala ban yarab kilayu iyo Simon kumu tahu samla bala ban yarab ya ban ba kata kading pena ba kila ong mame ra ya katu kading pena ngambar tati na kajing kendit ula pai din ula le kum bamon hendai tahu sipai ula sei kawat ra ya kading pena ula ong. Pangamar tatiin
Simon ulas ngau benyau ya kata kajing muslia jong utau sipai ya kajing temu ka udon nam tagasngi ulawan kenang ban mane blai om dai ban yarap ra ding phna ya no padula pen bor ya di ban ko ngo da kajing bam ban se ula ba ya kading phna jong Jesus Christ tang si sentence ngia puli hang tu kabai thu yang hi ya kajing tengko jong Simon na kirini pat kading phana jong Jesus Christ Henry laring ni khmi jeliu ngamar tatin nginyo i om tang yo Simon hakani gadur nginyo iru yang i simet balapan bor yang i segeding pernah si pikeli kumno pastor lapan bor yang i segeding pernah don preng jongi ni don hang ni hon yelong kristan nei ngamar tatien ka don ka por ka jing im jongi pangi thai ni snow salya ya kata ka jing muslia jongki ai ke bakan jable hakajing im jongi ngamar tatien ni don ka jing sang ka Good Friday balengan song haye nga dai ban ka jing sang henre ngamar tatien nila don lupa yaki plan jongi nakabanta ka bala sai nakabanta ka bala sisngi nakabanta ka tayo ka bansawan ke ai bangan le ya nongan kendo ki deals ki bangan pendap ki kam ki banganga don lupa ki jing pos niu jonga nakabanta ya la de ba nakabanta ka yenga sem jonga pengamar tatin hateng apakah ding na kapan kendo yang i ya kijing lebam dei jongi ni sngau salia ni sngau wit sngau thai pengimon pan syakri sisha nomor 8 bor yang i syageding pernah ni sngau salia kerpang habaki ki bangim la ban le ai ruem ki pen wit pen thot ni kerpang kiba day bet kijing jenjar kijong kijing im barngi don ki ki bangi la thmu lupa kijing im jongi pat sharu banganong pat don na preng jongi la pen bor sakading pna hakiru kom ki ba pher ya si don na preng jongi la pen bor sakading pna namta kalong ying kalong sem jongi ulok kalok piwan chikijing seng ma pisngo bakadei ka kamram kum ka kmi ko mukpa pisngo bang hap ban pen ko ngo oi ladi ka kmi ukpa le se piwan che kijing seng namar ki khon ki jong pi spendep ka kam don kata ka jing ting kho ka ba sisa bat ka ding phna jong Jesus Christ bale se piwan ru don na preng jong ngi wan ru na ka por sa ka por ngi wan kum ka jing pendep ya ka ru kom kata ka tradition ka jong i le se bangin kam sngo biang hakalong renyeng ka jongi ka jing im ka bangingi ya man kasngi apan bor yang i segading pana si don na pring jongi ka ni ka por ka jing de yeng de sem pimpat long kristan re hakata ka jing de ka bakum kata ban ya bet ya biang ka yeng ka sem long kristan ngam sngot ho ka e ka ding pana ngam pat jumat ya ka jing pen kala ka basisha lemba geding pernah jongu Jesus Christ lapan bor yang i geding pernah ya pigi kon samla lapan he pen san pigi yeng kristan re kampat don kata ka jing ting kho jong pi bat geding pernah ba pen sngo tho i ka jing eat ba kraw jong u blay bala da de tang ma piu nong pop ka perthei kan ikasni kandang ja ba blay un pa elo kon bala kamar wei nagmantah jong pi lapan bor segading pernah badai nak kata kedaw ha kajing syak pen bor jongi segading pernah kijing syakri blay jongi kilong ki besting kilong ki batlot bo nangi ngilong ki kristan sngi ublay lan ki kristan sngi kerpang lapan bor ngi henre om don kajing pen klang bor kajing nget jongi padai na kata wan ban len shop kil air ki ba bonjat nya mare sa rum ba chaneng ban wadi ka jingarap na mar ngem tip
ban ple ya ke duar ka jong ble de ka mensim jong ibaro ban le chu de ka pendem bila di don peng jong ngilong ki ru khot ru rei ke jing IT lut ke jong i kamlong ka bas kem bat ka basisha de na kata ka daw ngi baro lang ko balong ko Simon lapan bor yang i siya ka ding pana de ngap ka kwa panong i ka wei ke jing sisha na ka benta ini ke kubor ke ni ke janmit ngap ya ke ni ka wei ke jing sisha ka mga kwa ban pendai na baro ki dor ki bangin sekren ku Simon utau samla reuniam udah yuba jantam siya ka ding pana Henry kata ka ding pana kam simban kelayu wadla ka jing tho ka gospel Marcos ka long ka bakhat san ka khot arpo we ki thu yengi bolong ukpa jungu Alexander bu Rufus ka ding pana habau Simon ya rabban ba ya ka kala don ka terpeng jungu ula tan ula ya rap ya Jesus Christ banya let shalom Golgotha ha ka bau Jesus udewan sya ha ka ding pana pada ka jing khia jong kata ka ding phna kata ka ding phna bala khas nam naka jing tuj ka snam jong Jesus Christ hateng kala do ya ka ngap jong Simon Henry gim jupuli ha ka testament ka batmai banyo sngo sa phang ka jing kala jong Simon ngim ju pule bu mare se ying banai bania tho wa ka lok bat ki khon wow phim tip kai ka ba ja yang a ka ni ka ski phim tip kai ka ba ja yang a man ba ka don Jerusalem malalong nong yesim benta ka plan blai ka pla ja ka jing pen em ye ka perthei bat ka ta ken ka dei ka khubor ka kraw nam ta jongiru don na preng jong ngila ban don hajan jong ka ding phna andai se jingai now Christ na sep ti hing boy bu na preng jong irung ya long kum ta ko Simon isong hasel ngiu jong ka ding phna ngirung se ka ying ka jong ublei ka don ka ding phna ang te khli hang ni ka don ka ding phna kani ka serngiu jong ka jing ngai jongi ke dak jong kata ka jing ngai ke jongi bat bon sen ngamar ta tin ka jing snau shaman sim jong ngi snau bala do yang i ka ding pna ndai don ki por gi pai nang ni biang sa ki jing khwai do kha kum ki apostle jong Jesus Christ nge e no ka jing ngai ka jongi na u don na preng jongi ngi shong asar ngiu ka ding pna man la ka por man na ka sngiu try se ka wei pat ka sngiu try na ka wei ka jing seng se ka wei pat ka jing seng en rai am simpan kelai ki men sim jongi na mar la pen bor yang i se ka ding pna pa don ru na preng jongi ngilam lien palat la immune ngilai long immune ya ka jing thu khana jong ka ding phana ka dadu ba kampan kelasu yang i iwan je jing seng kum ni o sngu tenat ndai kam don ka por ko makani ka sngi kerpang bagi lit phai se ying ban lum ye ka ying ban ok ali sa sisin ya ngi le chaget samani sa sisin ya ngi le chapo sa salum calvary sa sisin ya ngi ap haka jing tep jong jisu ya ngi ap hang ta tat haduk bawon demi pan namar lapan bor ngi sekading pana ngilong ki Kristan ki berang donasi bon ngaduai bo bleu nyerap ngi bah ka ni kesngi om tang bengin kan ma hon re bengin ngin im ya kata kajing kan mau kajongi ya lau nong pen jongi o Jesus Christ kabar gadur kadi gadur jong kita ki basabit ya kejat keding pena kedekot ke balai pupra ter kato kelnong ke bar punyo ke gospel Matius ke itu ingi ya kata kejing sisa don nakum balai jat ki brio hang ta kedur ki don ki sipai kedekot ke balai pusan dari pipai kelas sedien kendiat ki don hang ta nak kamram ke jongki
nang ta ki don upai lang be bon hang ta ka khot ka balai pho nyo alai khandai nang ta ki don ki riu niam ki teman besan ki pastor jiu ki rang ba balang ki long kpa niam jiu ki bia don haga ta kapor ka khot ka basau phui padle si la dingin page liu hang ni ru ira bani i la ka jong ga dor ga jong i haga ni ga thop dor ga ba ahar ki basa bi haga jat ka ding phna kini gede kita ki briu ki ba penlong ya ka jing rakhi ben persa ka ding phna don preng jong ki haga jing jar jar don preng jong ki ka jing lenyar ka ba jam ki penrem yau kris pat ka ding phna kita ki sipai haga ta kapor langin pet ya ki ngin yu i ya la di ngin yu i ya la di ka khot ka balai phusan ka ongkom ni ki ba ki le sa nar phna yu ki le bentai ki janjong ki daya khalai mudur phi ubriu hatmer ka jing yap kini ya khalai ya le kai Nomor tatin mengi barong ya je galenti ke bating teng hab yeng bani senran ki be bathon jongi ki badan hatmer ke jing yap habangi don banya bye bye no ki bakin salet no abangi lai i ki ke jing pen kre jong ki ngim yele kai nginyo burom ke to kapor nginyo kolong kapor ke bakentang ngisngap ki kentin i jong ki ke bakiken kran khado nam ta jongi ndai ki ni ki sipai hadin bakilaya sa nar pnai ong ka Bible kilaya benta iki janjong kidaya khalai perkumta habangi perkhat ya kini gadur jong sipai ru ngamar tatien nginyo i yeladi dona pring jongi ya khalai gele kai kejat keding penangis ngok kemen bangi long kristan haki certificate jongi ngi tho bangi long kristan henry kata ka jinga day jongi ka besisha kum kinong bot jongu Jesus Christ kam dona pring jongi ru ya penru spa ya la de daka ding pna wala kani ka day ka sngi good friday ka bangin kan ma bijing sa jongu Jesus Christ ngai sa ngangan kran ni kani ka jing sa hakini ki sngi ki mamanta ki don born ki prophet ki balaya mentoy spa daka ding pna ban ya daka lenti ban pen sngo bangi ki skor jong ki wei jaga jinget ka baharu kom tang na ka banta ban pen mentoy yeladi dagi jing hikai bam day nongrem bat ban yalam yaki wei don preng jongi ngele persa ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ ban persang man ya tano ya ka bor jong ka wei na ka wei ban tang na ka banta ka jing mentoy yeladi kumbalong ki sipai nya khalai ngele ka ya ka chat ka ding pna ban mangiru ki breu ki jong ka balang ki khon ka balang teng teng hakata ka jing bom sngo tho ngilaya mirang ha kita ki jing ja ki bakum kita ki ba ar hang to ki dei ki paj ba kat kum ka jing tho jing nong tho gospel long ba ki ni ki paj ba ro ki lai don benta ka penrem yu Jesus Christ bet ka ding pna jong u ki lai bentiu yu Jesus bat kat kum kajing jiu kajing bia kajing bentiu jong ki briu kerpang ki bam dei ki jiu kadai ke bam khoj ka ban pha yau no briu shaka jing yap klem kalat jong kajing sat pen khoj yo ban sep ting yo don preng jongiru kum tahi ilele kejat keding penangi don ban kan mau ya kene ka Good Friday arajar ar pusan ribun pring jongi ngidang penjaklia ya keding pna jongi dakarukom jong ka jing pendep niam jongi ban wa ya keding pna om ban ba ya ka hakata ka jing hot jongu Jesus Christ yang iwei pe wei kum ki senran besisha ban ba ya keding pna balai gidi kirang bak niam kita ki pastor kirang bak balang kita man besan niam jiu kita ki bakam ya kajing dei ka bejan bat ka ding pena baru tahu Messiah
Bara bang perkat sapang jongki ngayo i yaladi ngayo i yang hilang kum ki khon jo kabarang namaron bon na preng jongi kumbalong kini kirang ba niam ya keren persa mangihi da kijing le jongi namar kini kirang ba niam kata kapor kajing start kajing sampang jongki kamla banwan lam ya ki kata kajing sngoret bakin pediang bau blei on pa yaus kon jong ubala kamar wei bau ni yap nam da jongki kajing sngo hok ka jongki na kamenta kata kajing long niam jiu ka jongki kapan long ya ki bakinom pediang ya kajing pen im ka jong ublei leng bagalenti jong ka snam perhaka bajeliu ka dokno jongki ki perkat bakading pna kalong kajing ibi ya si don na preng jongi kata kalong kajing itu kana ka jongiru sngap ka ktien jong ublei ka ong kumno namar kata ka ktien ka basya phang gading phna kalong sisha hakita ki ba jotno kajing ibi henre hangi ki ba yolaj im kalong ka bor ublei upol wong ru hang tu ka khot ka bar pusan kalong ka beningkong ka sithi beningkong koren kalong beningkong khot ka ar pusan namar kajing ibi ublei kalong kam start bani ki briu bat kajing tlot ublei kalong kam don bor bani ki briu bale si don preng jongi ki khon jo ka barang ingi perkat kum no kala banong kata ka ding pna ka baja ars hajar snam menchwa ka don bor ban pen im yang amanta nga kwa banong hakajing plan bastat jong ublei kata kajing puson bi jongi kalong ke ka ba kraw tam ka ba ublei ule nam ta jongi maka kuah namar kata ban pen perkat ingi kini ka por bangino maila de kijing start jing champang jong kini ka perthei baken nyat no yangi sedbar jong ka jeli jong ublei hendrai bangin pedang da kijing nget ba kijing sisa ya ka gospel jong ka jing penem ka jong Jesus Christ ba dei tang da ka snam jong ba kijing sya jong halor ka ding pna ba don ka jing penem om da kijing hikai ki ba khla jong ka perthei menta om deki wei pat kijing kan o jong ki sur bamde jong ka jing pen im ki banging yo sngo kini ki sngi henrei tang leng bau Jesus Christ bangin yo ya kijing pen im ka babom jukun sabi ja kejat keding pna don hajan jong keding pna henrei sa jingai naga snam ka jong Jesus Christ kabalai bat kabakat du kadur kadei kadur jong kita kibala syam jing map leng ba jong kading pna kadei gani kin kadur ka mangamar tatin mangibar olangin kwa ban syam melodi kata kathup hawau Jesus Christ unsa wan pat sa sisin ban syao no la kanong let kurem kabalong kabalong mapi bat manga kibriu kibala syam ka jing map leng ba kading pna ki briu ki ba sngot ho ya ka dor jong ka jing pen im tang leng ba ka ding pna gospel Matius kalong bar pnyo de khot ka balai pu pra ka ong kum ni anda kum ta ki le sa nar pnai ki arngut ki dakat lembat u wei sekamon wei ru syakadiang kadur jong uni ubadon ka ni ka thup ka balai kamdei kadur kabangingin ya kermen bau niok ka jing map kamdei kadur kabangin ya syam hakim magazine juga perthei ubriu bai tenat ubriu ba kering ya kiwei kadei kadur jongun nongkam sniu balasdin hendai balas syam ya gini gawa aku mengilir wai hakas khot ka basau pusau lada pin pule une ula judon hakata ka thup dur ka basashwa hakadur ka baar ba sabej hakading phna ule penrem rengkat badu tau wei pat yo Jesus Christ habakile kran bang ki wei badu ni wa sa nar phna lambat uru utau nong kam sniru ula ben ula kho yo Jesus Christ pen im yangi pen im la diru Henry gospel ka jong Lukas kanong ka baar pulai ka khot ka basau puar sau pulai kwan lam hangi ka wei pat ka dur jong uni unong kam sniu wa pan ni ka jing rap no Jesus Christ habong
Oh Jisu, tukan mau yang anda me poi hakahima jong me. Berkejubab kejong Jisu kalong shisha nga ong hame hagani kasngi menlong lembat nga ha paradise. Kan mau yang anda me poi hakahima jong me. Kani kadi kasin kabaning kong baudiw nong kam sniu yeshem badu Jisu. Oleh snow siya pangjong u. Kwa banyadon benta badu. Henry menta halor kading pna. Marsilyang way pat siya katay katpang. Yadon hang ta. Ubriw uba ya kalanti kajeng im da kabale ya kakam penyap penmensaw bantu bantim banlute. Haka dictionary ka jong kata kaktian map kam judon. Jute banong map yano ru. Ki way kinong yo map. Ndai te ban map at te ban ong map. Pagkaktian ka ba unang man perta kata kapor. Nakabajaliw ka man sim jong ukalong kan mau. Yang ko Jisu tu kan mau yang berkata kajing lenyar jong una kabajaliw kamansim kalabyang yaw nong tao kabeneng berkakendau uktien ubala long mauna do kabamenengkong ubala tao ya kapertei baru ubala wan ban syong kapertei ban im dia ya lembat kibriu kalabyang ya uban sengot hu ya kata kajing don kam kamansim jong nong kam sniu berbaun jubab hakan dia kesni menong lem batnga ha paradise. Kedur jong ubala shem ya kajing map leng pagading pernah. Lesi kata kadai kedur jong iru hagani kapor. Lesi don na pring jong iya hagani kapor pi kemen pi ai ngo yo blay namar kajing ai jong uba kajing map jong u. Warapa pi don hagani kajing seng pi kan mau ki snem ki balalet ka menor jong kajing im jong pi. Pi perkat tip kum no kum tu ka jaya nga bahkan ladam day na kading pernah lesing ala yap kata lesi ka ying jonga kala yap kalok jonga ki khon jonga kila yap nde ai ngoyo play namar kading pernah menor ngala em kajing em jo ke Egypt menor ngala le ki kam ke bathala nde mentau play ula ra nga ula pen em ngala sius pa nga. Pada sedih kata kabanyak ke mensim jong pi pinyai wan cak yeng ke jong oblay na kawai ke por. Namar piman tacu banai ngu ya ke jing map jong ya pi. Perkani ke sengiru kalong ke sengi ke kemen tama ke jing im jong pi namar kapan kan mau ya pi ke jing it kraw jong oblay haduk kata bu it ya pi. Buknya no ela ke jong im. Nam ta jong pi. Ani la se don na pring jongi ni perkhat sa phangila di bangim dei mangi ki babet babyang ya kajing map jong ublay la singam dei candidate pi perkhat candidate jong kajing map jong ublay ngala le ki pop ki bathala palat si mei pa ki ba ilok jonga ulok kalok kim tip ki parlok ba ru kim tip ngakit marway ya kisok klang jong kajing yat wir jong ngam dei hok ya kajing mahap jong ublay akwa bani thu ya phi ublay tho ya ngi ko ba tho ki brio pet penrem ya phi kini kasngi banong don jing mahap shu me hen reu tho ya phi ha kajing kordor jong kajing penlong ka bola penlong ya phi bat ka ka bola ula le khnang nam ta jong phi ban sius pa ya phi halor ka din phna ban penyo pi kajing jong u badai kajing map jong u badai na kata kadau kading pna kadi kadur jong kajing kraw kajong ublay na kamanta jongi way ki bajot ki barem pa compare na mar kata hakan no kajing long jong gani ka Good Friday arhajar pusan pilong ublay upen jrong yu talai kajing isnei sepi. Chicago, Illinois, ke Spasnem, ke Badang Sudep, ke dan kawai ke yeng mane ke beret, kamrit Shibon ni kene. Kila hilang ki bahiyeng ki basam. Badia sngolem, ya kata ka long yeng
kebal kelat no ikon badang lais nem karta. Ke kami ke don hang ta berkiwai pat kibahing ke basam. Cetai sedien udan ubai ubrio. Uba sautret ki kemat uba semakiat. Uba usnyu jong u jrong i kumam jukhap. Bat kejulong kerukom hakata kabalang bakin wan ra ya ki khon ki bayap hakayeng bani bakin pendap kenyam kerukom soban leching bani. Bagi don kata kayeng bani bat kat bakada jeseng kadang yat tau brio uyeng nang tai na dien suki Uhan siya kamat. Hang ta kamat. Iday kunong balay snem makasenduk yapidan. Kula dem hakata kasenduk. Iday kunong iday gadok kasnam jong u kakon jong u. Kula dem ula do. Iday kunong nakaselang. Siliang kakti. Ula penlau yaki juti. Jom i. Ulah mino nang ta. Bandit de kita kijuti. Bantiet kiat. Ban penuhun ya kejing kwa, kejing terang, kejing rahak jong kemet jong ya kejing di. Ha kejing tau beriu jong i. Ngin ken shish ken shu yo beriu bakumuta. Reu bleu klempet. Yaw ni brio de kita ki kemat jing besar brio. Hakaway kas ngiu tau brio bekerteng mel trota. Oleh yos ngawe ke kubor jing map ke betang leng baka ding pena jong Jesus Christ. Ulai ti la ka jong ka jing im show Jesus Christ. But nado kata kasngi. Ula im ka jing im batamai. Parom tang kata ka jing itu kana kalong. Bau mel trota ula kelalong way na kinong yalap bakraw tam ha Chicago, Illinois. Leng bakata ka spas nem kapalit. Nakuha ba nang namar kata compare. O candidate mo kumno piperkat. Panyo ay kajing map ni bangamyo. Kajing snay jong ublay ka kam kraw yaki pop yaki rengkang gijong pi. Para kanikas janmit jo kanikas ngi. Nga duay baka jeng jubab jong Jesus Christ jau nongkam sni halor ding pna kan day na kamenta jongpi manore mano kibadon kam ban yeshem yala di hakadur jong gajing map tembak ding pna aku aban keli namar kata gabakut hakani kapor hakatup dor gabakum no pidon hakani kasngi kita kibalapan bor di segading pna bersiapan bor sekading pernah. Ni kita hak bedang sabi hakading pernah. Kadang-kadang longgum tang aku awan tu epi. Bau blei jongi. Udon haga keti jong ui ka kor sondor ka bakrau tam. Ukwa ban shim ya ka dor jong pi sa sisen. Raya kini ka sngi ban pen shim ya pi. Ya ka jing ma. Ling bakading pernah. Kalau ini emak ini kepuan amar kata, ban simi kejeng jihit, kabat hamai. Lada ngimpat jutip menor kejeng tiang jong kejeng map leng bagading pena. Kini kedi kesengi kabat batam, kabat tiang tam, siya kata kejeng yad lenti, kabat hamai, kejeng jihit jong pi, dongnya duai. Atrai bau blei jong iba bening. Aku jing kentang jong ni kapor. Mira keren hangi atrai ni ketien ke jong be. Nyahing ho ye me blei yang aning kong. Bon sen atrai kumusakri jong be. Kidon kipor. Ki mengasngo ko mengayeng hagating kong jong ke jing siapen bor sekading pernah. Don kipor ki mengasngo ngadang sabit ya kejat keding pernah. Yang lekai. Ya kejat jongka. Yang gani kesengi ko pangat dua yarap. Yarap yang
pada hilang barok ki khon jong be mengin syembel dia ke tup dor ke batamai ke dor jong ke jing mahap leng ba ka ding pana jong be isen yang ingin pa be namar ngem la klem ke bor jong me mi yang ingin ang not kum ki banget yang not ban im nam ta jong me patoy rap yang i hakene ka bor kat binginang demi ki kli ke jing duai nam kwa ban pen kut no ke ni ke jing syakri ke jong i ke ni ka bor lenga marta ti nu bleu don ban pen sngo hangi ke ni ka khubor ba le se pi ngap ke ni ka khubor pi ong dei manga pastor ke ni ka khubor ke dei nga yarap lem nga leng ba kisnam la pen bor nga si ka ding pna nga kwa ha ke ni ka sngi ba ni syam thma ya me ha ka ding pna si don pening jong pi ong ha ngadang sabi chi sha ngadon kam me ke jing scam ke jing mot ngadon kam ban sngo tho bang no me le kai shu an rei bangan rai rang ba man tai hi mga haber ke yeng jong ab ngan syakri utrai pastor pi ong kani ke dia nga yarap lem nga duai lem nga ne ginu ke jing long ke jing em kani ke por pi don yung pastor yarap nga nga kwa ban duai nam ta jong pi bangan duai nga kwa pen idak nga ha kani ke por ngia don si bon hang ne ngia long si yeng an pen scam ya kata ke jing ang not ka man sem ko ban ong wat ngole ran ganom pen rak ti pi an rei da pi don ke jing ang not ka ba si sha ke jing duai ngan khot pi ha ke jaka ka pa pi don shu yeng yo pastor ra pe ngan duai pi ka ba barong ngidang khabrip ki khmat ngidang dem ki kle wat pe i we ru pe chek ba jleu ka man sem ka do no chong pi la da dei ma pi ba ka ni ka khubor ka dei ka ni ka jan met shu yeng ngan duai nap ta jong pi ngan ap tang si por ho yu bleun kar khu pi do ngai duai nap lei be ngai ngo ya me ye kini ke ba yeng ka ni ka por mi i lot se phang jong ki ab lei ki yeng na trai ka jing don kam jong ki me la ka long bakidang sngo barang penbor ki si kading pna la ka long bakidang sabi ja kejat kading pna ka ni ka sngia trai ki ang not ban yo ka wei pat ka jing sem thma ka dor jong ka jing map ha kejat kading pna pat ko pa ba ki yang ka ni ka por ki yang khmat jong me yang khmat jong me trai bi ing ra ki ti jong me ka ni ka por mi iki wei pi wei ke jing don kam jong ki ka bajleu e metip ke jing eksa jong ki metip ki pop jong ki metip ke jing rengkang jong ki metip atrai ya ka thma ka bajor ka bakiale man ka sngi Rega ni ka por na do ka ni ka sngi ka manta ble ngada duai ko pa be ja ka jing pen thmai ka jong man sim ba kho jong me ba ma me ble de ka kti ble ka jong me ka snam jong me nyat pen thmai no e ki na kita ka jing ya len ti atrai jong ka jing arta tin ki ba bon ja jong ka jing em atrai jong ka menor ban menta ka ni ka sngi ken pa men ya rap an pen yo e ki ka jing scam ka ba sisa ba kila shem me ka jing map le ba ka ding pna atrai kila shem me ka jing mu jong ka jing em ka ba thmai ka ba ken ya le ba ka bor jong ka ding pna nga duai na kata kar khuya ki kini ki khon samla kilong kme kilong pa wei pai wei ke bayang kan ka por ablei pet kmi ma me ki atrai mete blot chabang jo ki ken pa ba ki yang kan ka por mete blot chabang jo ki ba su ra ki ti ko jong ban duai ke jing pen scam jo ka ti blei ka bala mong jong me atrai ba man kedop ya ki atrai na do kan ka sngi ba ken yat bat me atrai ba kenom kan ra no na kalenti ka ba mala prot tak se bom juga dekat senam jok me pakainya dekat jik scam atrai bala ai haki ya ka dur thmai na do kani ka sngi ka manta kar khu ya ki wei pi we try kdup e ya ki try map no ai ki pop jo ki ai ki ka jing im ka thmai ba ka bor ka jong me kan long lembat ki ken pa ba e nga dwai try ho don preng jo ki yeng ro ki wei ba ka jing don kam ken pa ka no ko ro kom met tep lot cha phang jo ki ken pa ba e wa nga su ra ai ki khma jong me u blei u be e lot cha ka ba jeliu ka man sem try pen day ka jing snei jong me ka jing map ka jing plat ka jong me bar ka jing pentamai jong me nam ta ki jing im ka jong ki wei pi wei simti kene ka por ablei simti kene baro nga IT ki ki jong me batu simti ngi lang ru i wei pi wei ablei yarap ngi ken pa bi ya mangi yo ke lat ka bakum kene bangi nyai pen pai ka do no jing i same batang same hi bangi no me le kai bat ka por ka jong i bat me ken pa hande bangi nang bat siu spa era de ken pa
Mangin yo skejing sengus kem ga dono jongi kejing map ka bom jukut ka jong me ka don ha kejing im ba ka dono jongi try ker khui ken ka por ker khui kejing sakri baro nam tala ka jong ka burom ka jong me ker khui la ka jong ka balang rukum ju ablay be na do ki pastor ki teman besan ki kpa jong ka balang baro lang ho ki khot komati balang kilong kmi kilong kpa ki samla ki hep kna don kat be bala ka jong ka balang ye pen roi ker hai ka kam jong me la ka jong ka balang ye pen im ira ka kam ala ka jong ka balang hang ni try ker khui ngi lang sa sisi na ka ga pohor nya ngo mes ngo ngi ablay Bangi panik ni ada kabangit pada kabango. Haka kateng Jesus Christ. Amen. Ublen kerku so baban syong.